Hapdeng ka jingjaw ummat bad ka jingsahnud, la tep noh ïa u Rangbah G H Kharshinlor, u Rangbah ba radbah jong ka Bri Hynñiewtrep bad u President ka HNYF. La ïadon lang ha kane ka sngi yn tep ïa une u Rangbah nongïalam ka Bri u Hynñiewtrep da ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher jong ka jylla, naduh ka KSU, RBYF, FKJGP bad ka seng HNYF. Ba kin ym ïa leh beiñ shuh ïa ki para doh para snam jong ngi. Ïoh nga la tip ma nga. Ha ka sngi kaba bud la mih kata ka shithi ha ki kot khubor baroh da ki dak kiba heh ba heh. Te nga la kmen ba u Kharshinlor imat u la lah ban pynpoi sha ïa kata ka shithi sha ki NPC. Te nga leit kynduh mardor u Kharshinlor. Nga ong ka la poi mo tu ka shithi sha NPC. Ka jingstad jong u briew u ong ïa nga, ynda la mih kot khubor kane kane phi tharai kam pat poi mo. Kata ka dei kaei kaba ktien phareng ngi ong ba long witi, ba nep ka khlieh, ban jubab, ban deal ïa kano kano ka jingeh kaba ïakynduh da ka lynti kaba suk. Uta u dei u Kharshinlor. Kata ka dei tang ba nga lah ban kynmaw ban ïathuh khana. Hynrei kumba nga ong ïa phi, ba bun ki jingeh u Kharshinlor u ïaid da ka lynti kaba suk. Ïa kaba ma ngi ngim lah ban mutdur, ngi sngew ba ban ïaid kata ka lynti te ka long kaba eh, ngin ïa tyngkhuh shibun ki kharok kharam. Hynrei u Kharshinlor u ïaid da ka lynti kaba jai jai kaba suk. Bad nga peit ka long kam shisha ha kiba bun ki bynta. Kata ka dei ka jinghikai kaba ngi ki ban sa shimti, ngi ba don ha ka seng, ngin sa ïa bud dien ïa kata ka rukom hikai. I dei iwei ba la ïatrei bad u Kharshinlor ha ki snem 2034 ban pynurlong ïa ka right to information, ban ïaleh pyrshah ïa ka kam bamsap bampong kaba don ha ka synshar khadar. Te ngan pule ïa kane ka kyrwoh sawlem. Ka thma u Rangli Juki ka dap da ka jingsngewsih ban tip ïa ka jingkhlad noh i Bah G H Kharshinlor, iba long President ka HNYF. I Bah Kharshinlor i long iwei na ki nongïalam ba khmat eh ha kaba dawa ban ïoh ïa ka aiñ right to information ha ka jylla. Lah ban pynkynmaw hangne ba i Bah G H Kharshinlor i dei iwei iba nyngkong eh ban pan jingtip na ka sorkar da kaba pyndonkam ïa ka aiñ RTI, kata ka dei ka jingshisha, ha u bnai Risaw 2005. Ka aiñ RTI lane ka right to information ka dei kawei na ki aiñ kaba kongsan, kaba mih na ka jingïakhih bad na ka jingïatai jong ki paid nongshong shnong kylleng ka ri India. Bad hangne ha jylla Meghalaya i Bah Kharshinlor i dei nongïalam ba khmat eh ban ïalam lynti. Kane ka jingïoh synñiang jong i ha kane ka bynta ka long kaba khraw bad kan ïai long ka nongmuna ïa ngi bad ïa ki pateng ban dang wan. Kum ki nongshong shnong ngin ïai long kiba peit ngor na ka bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong baroh. Ka jingkhlad noh jong i ka long ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa ka ïing ka sem bad ïa ka thaiñ, hynrei ka long ka jingduh ïa ki nongshong shnong jong ka jylla. Ka seng tur, ka thma u Rangli Juki, ka phah jingsngewlem sha ki kurim, ki khun, sha baroh kiba don ha ka jingïadei ba jan bad i. Ngi duwai ba ngin ïoh ïa ka jingjahthait ba junom bad ba ka ïing baroh kawei kan ïoh ïa ka jingkmen leit suk ba. Ba sign ïa kane i dei Kong Angela Rangap. I Bah Kharshinlor kumba la kren da baroh ki paralok hadien ba ngi la tip ïa ka jingkhlad noh ka jong i. Baroh ki press bad ki media ki la phone ïa nga. Bad kawei na kiba pynkynmaw nyngkong duh ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka long u Bah Kharshinlor u dei u briew uba sngewrit. Ïa kata baroh ngin ïa mynjur. Ki para nongtreikam seng na kiwei ki seng wat na ka HNYF ngin ïa mynjur. U briew uba sngewrit, u briew uba ngi lah ban ïakren, u briew uba ngi lah ban ïa pyni jingmut. Uta u dei u Bah Kharshinlor. Ngi la sdang ïa ka CCIB, kumba la pule mynta ïa katu ka condolence message. U Bah Kharshinlor u dei uwei na ki nongseng jong ka CCIB ha kaba nga ruh nga ïa don ryngkat. Bad ym dei tang u nongseng hynrei uba la pyni shisha ïa ki kam ba radbah. Hangta ka pynlong ïa ngi ba ngin pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong u ba un ïehnoh noh ïa ka seng RBYF. Ngi ïohi ha ki hadien ba la pynïasnoh bad kum u nongïalam jong ka HNYF, ngi da ïohi ha ki lad pathai khubor na ki snem ba i la dei uwei na pdeng ki nongïalam na ka district ba ïeit ka jong ngi ka Ri Bhoi, ba in paw uwei na pdeng ki nongïalam shabar jong ka district ha ki kam seng bhalang. U la ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam kiba don shapoh Ri Bhoi district, kaba ngi ruh ngin phai ba ngin bud ïa ki dienjat ki jong u ha ki snem ban wan. Nga ju ïohi ha ki meetings, namar naduh ka por ba dang long president i Bah Samuel B Jyrwa ïa ka Khasi Students Union, nga ju ïohi i Bah Kharshanlor ba ki ju ïadon lang, Bah Emlang Litan bad kiwei kiwei ki nongïalam ki ju ïadon lang bad ngi. Kato ka por ngi dei ki nongbud, ngi dei kiba bud ïa kaei kaba ki hikai ma ki, ïa ka jingpyntip lynti ka jong ki, ka jingbthah ka jong ki, ma ngi ngi dei ki nongbud. Bad katba dang ïaid ka por, dang tyllun ka por ruh nga i ba i Bah Kharshanlor, bad hapdeng ka jinglong rangbah ka jong i ba i la kham heh ka rta ïa ki nongïalam seng bhalang ruh. Hynrei ynda ngi la ïoh nongïalam kaba thymmai jong ka KSU, ka por jong Bah Daniel ruh ngi i don lang. Bad ka jingdon lang ha kato ka por ka long kaei kaei kaba shitrhem bad kaba shongshit bha ïa ngi, khamtam kiba dang samla. Namar ba ha kato ka por nga kynmaw ba u snem 2013 ka dei ka jingïakhih ban dawa ïa ka Inner Line Permit hangne hapoh jylla. Bad ka dei ka jingdawa kaba la slem bha naduh ki snem 80, 1985. Shuh shuh ruh ha ka jingïaid lynti ka jong nga ruh nga la ju don ryngkat ha ki meeting jong ka Coordination Committee on International Border, haba hangne ngi don lang i Bah Kmen Marchiang ba dei i secretary jong ka CCIB. I Bah Kharshanlor i dei uwei u nongïalam iba tbit bha bad iba la ïohi jngai bad iba da tip shai bha ha kaba ïadei bad ka khappud jong ka India bad ka Bangladesh, lane ngan ong ka khappud jong ka Bri Hynñiewtrep bad ka Bangladesh. Ka jingïaleh, ka jingïalam ka jong ki ngi la ïaleh, ka long ka jingïaleh kaba jwat bha ha kaba ngi i ba ngim long ban ailad wat tang shi inshi ka khyndew ka jong ngi ba kan leit noh sha kawei pat ka ri. Bad ka jingai mynsiem, ka jingïalam lynti ka jong i Bah Kharshanlor ka la ai mynsiem ym tang ïa ngi ki dkhot jong ki seng bhalang, hynrei wat ïa ki nongshong shnong sha kata ka thaiñ War Jaiñtia bad kata ka thaiñ War Mihngi, ha kaba ki la ïa mih paidbah ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, ban long trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap.